Ki bor pynïaid district jong ka Ri Bhoi, kum ka jingshim khia ban wad bniah bad balei ka ri Riewra ka mih ha ka 9 tarik u Risaw 2021 na ka tamasa Jacob Khwai kaba la pynlong ha ka shnong Nongbah Myrdon bad ba la pynïaid da arngut ki rangbah, u Bah R Syiemlieh bad Bah K Lyngkhoi, ka la shim da ka sienjam ban pynlong da ka jingtohkit ban lap ïa ka jingshisha. Kum ban shu pyntip ba ka bor pynïaid district ka la ai ïa ka jingbit ban pynlong ïa katei ka jingïakob khwai ha ryngkat bad kiba bun ki kyndon, hynrei ka jingleh jong ki nongpynïaid ka la long khongpong namar ki la pynkheiñ ïa ka jingbthah kaba long pyrshah kum ka jingïalum briew palat lane jingpynkheiñ ïa ka kyndon ïada Covid-19 bad ruh kiwei kiwei ki jingujor kaba ka la ïoh pdiang na kaba bun ki liang, kata hadien ba ki pulit ki la leit ban tem ïa ka Riewra ha katei ka sngi ha ki pung kiba don ha katei ka shnong, ïathuh ka tyllong khubor. Ka jingïakob khwai ka dei kaba la heh bha namar katkum ka jingpynbna ka bai tiket ka long haduh 3500 tyngka bad ki khusnam pat ki long ba uba la duh un ïoh rah da ka song pisa kaba 5 lak tyngka, uba ar 2,50,000 tyngka bad uba lai pat 2 lak tyngka. Katba la jied haduh 10 ngut ki ban ïoh ïa ka consolation kaba mar mar 1 lak tyngka. U Shlong Mail u kyrwoh atiar ha ka jingbud dien ïa kane ka kam, u la lap ba ka jingwan ki briew ka la long palat 1000 ngut ki rawon bad bun ngut kiba wan khwai ki la bynñiaw da kaba ong ba ki la shah thok. Bad ïa kane la pynshisha lyngba ka jingkren kaba la ïakren khlem ka jingpynïaid dur kumba la kyrpad da kine ki rawon. Long kumne sa tu sngi ka daw long man kong de. Haduh tu ka permit iphi. Hai don pap ai ba sa. Namar ba permit ki bru te la bat ba ki permit kum ka notice. Namar ha notice thoh u 12 baje ban ïoh rung hapong. Te 12 baje ïoh rung hapong te katba da la leh ki bru te por 10 baje, 9 baje janmiet ruh. Ki bru la rung lypa ki naduh 12 baje mynsngi ki. Te jaka la kham ïeh ka. Te ki bru la bun ban phai mar shipang te sa ïa don lypa ki naduh mynmiet la don sa ka jingriewra la ïa sa. Te haduh mynsngi ruh ta mynsngi la ïa beit ka mynstep te don don jingriewra por ai tiket ruh dang ïa riewra. Namar ba ki bru wan na Sngi de mo jot ki jaka de. Na sngi la wan ki de jot ki jaka ban khwai te la ïa dom ki. Te por mynstep dang ïa ki riewra por sam tiket ruh ta ruh ta la ïa beit ka. Te da la poi ka shiphang la ïa khwai kumtu, la ïa khwai la ïa, te la don te ba ïa ïoh 30 ngut ïa te la ïa ba la ïa thew. La ïa la thew ki te la ïa ki ba ïoh kaba heh duh te ïa da ba ïoh da wei ka 1 kilo 970 gram. Kata kaba heh duh a jingshisha te hadien kata mih sa kawei pynbna ki. Ang shaman ba pynbna ki ka chibu mynta 1 kilo 970 gram na kata ka pung phi namar don ki haduh 6 tylli mat ki pung. Te long kata ka pung, na kata ka pung, na kata ka pung la pynbna ki sa. Kawei dohkha na kata ka pung ïoh, kata kata dohkha na kata. Katba mih kata ka 2 kilo tam, na kano ka pung batai ki. Kata sa kawei ka daw la daw ki. Mut leh tuh ki sa. Oh, la ban dei ka jingleh tuh ki sa. Namar ba la kano ka pung la ki ban pynshisha kata. Namar kawei ki dohkha pynbna ki na kata ka pung, na kata ka pung. Na ka pung kaba saw, na ka pung ba lai ïoh kata dohkha la pynbna ki sa. Ha kata mar e ka, la no no. E ki pynbna ra kata sa. Chu ong beit ki kata ta kilo, 2 kilo tam. Te nalor ta e ki ba ïohi ong ki ba la ïap lypa ka ruh. Dei dohkha ba la ïap lypa kata sa. Hadien tu la sdang kata te e sa kawei ong ki. Ha ka pung ba hynriew mar e doh ka. Uta paralok nga khwai ha ka pung ba hynriew sa. Namar ba la ïa complain lypa ki la ta te long ha kita da leit pynthai u hapoh pung. Leit pynthai u ka pisa. Namar ba tip u mar e doh ka long la kwah pisa kita la long namar ba ka doh mar e la ai khwai ki la ai tiket kita. Te ha kita ka pung ba hynriew la pynthai ki ka pisa. Ka pisa la pynthai ki katba ki namar mar e doh ïa doh te namar ha kita pynthai u da ki ba ïa doh ruh long sngewdom ki. Ha, ha. Ba ïa doh ta. Mar e baroh ki sngi khwai ki wei ruh e ba ïoh la kata ka pung ba hynriew. Kata sa ïa dom ki. Te complain ki da te ha kita da la kular pynphai la pynphai u ruh te kata ruh 2500 pynphai u ong ki. Ka bai rung lei 3000 ma 3500 mynta? 3000 la pynïar u namar la bun bru palat nyngkong da 3000 sa buh 3500 buh ki. Ha, ha, ha. Te 3000 la discount. Namar la bun palat ki bru. 3000 la discount te nalor kata. Ïa ha ki ba pynphai u da pung ba hynriew te ong ki 2500 ïoh ki ong ki. Te kita to la ïa hun ki namar la ïoh. Tang ban ngi wei paidbah te long haba ki ruh mar ïoh ki da. Mar i dait te ha jaka ta ka pung ba khwai i ruh i dait ka. Aha. Te ta ka pung ba khwai i kaba ïa ruh haneng da dait ka tang harum kham dait ka. Kaba haneng da wei ruh mar e ba ïoh ta ka pung ba khwai i ruh. Shiteng ka pung dait doh, shiteng ka pung dait doh ruh sa long ta ka pung i ruh. Ha, ha. Te ta te hadien tu la ïa pynkhih kitu ba long ong ki haba ïa te. Wei da lap ki ta ka dohkha ong ki ba kham ïa dom kita. Ka daw tynrai mut dei namar ka jingleh tuh lyngba kata dohkha hi. Ha, lyngba kata dohkha hi, te ba kata ka jingai pisa ha shiteng te ai, shiteng ai re kata sa. Kumno ha shiteng la ba pynphai ta tang ba ïoh ki te, baroh ïa ïoh te ba ïoh te la pan beit ki kata sa. Long ki doh te la ïoh ki bru ha ka 30 ngut, 40 ngut la ïoh ba la khaw. Tang ba ka 1 kilo, ka 2 kilo hapoh suda ki doh. Kat ba khaw long ba ïoh i la sien na pung te. Kat ki dohkha ba nang sien na pung ba nang khih te, dei ki 1 kilo hapoh, oh, ki 2 kilo hapoh suda. Te kata ba la ïap lypa wanrah 2 kilo katno ïa ka, 2 kilo tam. 2 kilo tam. Tang ba na kano ka pung la ruh ban pynshisha. Kano pynbna. Na kano ka pung mar batai ba mih ka na kano ka pung. Ha kiwei kiwei doh, ha kiwei kiwei dohkha te la pynbna ka ta ta kilo ka doh, na kata ka pung ba saw ba san la pynbna. Ha kata da mar e jingpynbna te. Tang kata te hadien katu la ïa kulmar la ïa te ong ïa demand ki ban be ban ïoh beit ka bai trai. Te la ïa ki tu te ki trai tu rangbah shnong la wan pynshai te ong ki. Te kitu ki volunteer ki la ïa phet, kitu na pynïaid la ïa phet te es tang ki paidbah. Te la ïa ap ki duh shiteng kynta, ar kynta ruh mar ïa wan ki, te hadien kitu la ïa dom ki te hatu lucky draw ruh. Namar ki lucky draw eh. Lucky draw te first prize dei ka 1 lak. Second dei ka 25,000, te kitu la ïa pan ki ban pynphai. Te kitu la pynphai ki hadien. Kitu la ong ki la ïa klah trai ne kumno ne ka bai pynïaid ruh. Nata ka te hadien katu te la ïa, te utu rangbah shnong phone ki la ïa khot ki la ma pis tu la ïa kren ki re ong ban wan ïa dorbar. Kren ïa dorbar te la ïa leh baroh ïa dorbar te. Shi ap shi ap uta nongrah pisa ruh namar ka pisa te la rah ki. Namar ba ka kum jingkheiñ paidbah ruh 1 klur tam la poi ki phi ka. Ïa namar ba ka 5,000 ngut ki bru. 5,000 ngut kiba wan khwai. Ho, la poi ki 5,000 tam imat, ma 5,000 duna mynta namar ba tang ki tiket ba pynbna ki por ba dang eh ki bru. Kiba la shna ki 2,700 kita la lut, kiba la shu shna ki mynta. Kiba la shna special kita. Te kine shiteng ba mar dap te long la shna ki la tu ka lucky draw tam long la ai ki la ka jong ka coupon la tah ki se la pynpher ki se. La shu shna ki mynta te la kumno kumno kitu 2,000 ka dang lei hi. Kumno kumno 4,000 tam 5,000 duna da eh beit ki bru kiba nongkhwai. Te kata se ta hadien tu la poi ha ki dorbar la ïa demand ïa tu te wan poi u hadien utu nong ïa pisa. Wan poi u te paidbah te la ïa dom ki la bun kiba ïa mut ban ïa leh kumno kumno te tang ba hadien tu la wan na pulit te la ïa jai na. Tang ba u ka jingïa kham ñiah jingïa kynñian ka ïa knieh te ka ban ïoh da ka pisa ba ïa ching te ma. Tama katkum katu ka video te mut social distance la klet la chah. Ha, ka social distancing ka jia te mar eh jia jia. Haduh pyrkhwai ïa ba pyrkhwai ruh. 1 meter ba mar eh ba ta jingïa ching. Haba tang ki bru par ba jaka khwai ruh u rmiang tang ban tuh phi u wi u ïa mar ïoh lot ba mar nang lot ba ïa kynñian ki bru. Haba kawei ka pung lam no kaba ïa ruh lagi hajar la rung ba bru. Kano eh lot kata social distancing ki jia er chot ta. Dei, dei, dei. Te katu ka jingjia mynnin te long ka kumne me te mar nang shu batai me mar eh jan te namar long por ba pynkhwai te long ka 6 tylli ki pung me. Ha, ha, ha. Pynkhwai 6 tylli ki pung. Te la pynkhwai, pynkhwai baroh hynriew te ta ka pung kaba hynriew pat kam dait doh re, tang ki phlak dait doh, ki phlak mar dait. Te tu ki bym mar dait doh te lei weng noh katu kaba lei wat noh katu kaba rung te ai u. Te tu ba dait doh pat mar ai u. Te e biang pat te ki bru pat ba lei thuh ka doh la ïap lypa me. Oh, katu ka lait lypa la duh miss eh, katu te, katu la dep bakla lypa se katu lei te. Katu dep bakla lypa. La bakla lypa se katu te. Katu la dep bakla lypa se, sa katu se, ngi katu la bakla lypa ne khenchu se katu te. Katu ka por ba buh 3 baje, lane 4 baje, lane buh 5 baje, nang man ong mo. Aha. Mi buh me 1 baje, paidbah. Buh me, buh mynta mi buh me 4 baje mo. Aha. Paidbah de, 1 baje la poi, 12 baje la poi de, ka mut, ñion me de mut, hano la chan ba me, volunteer jong me ka nong mut. La paidbah me volunteer, eh. Aha, aha. Tang ba bakla noh kata la bakla noh ba long ba ile ba katu kam pher me, katu ka jingrung sha pung se, te long ka shu pher noh khyndiat tang kaba long kumta me, kawei ka pung, kiba ïoh doh mar ai bai rung. Ïa katu kiba mar ïoh pynphai bai rung, tu sa khih paidbah ki. Ïa nangta sa ka doh, ka doh ba la ïap lypa. Sa ka doh wan tu ka doh ba la ïap lypa. Kata me, chai me kata. Chai, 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 chai. 12 baje mynsngi la chah u ban rung. La pynlait lypa ta ka daw ba mar. La jok shu ban ïat ni jaka. Katai ka daw de naduh mynmiet la ïa huri hura ki de. Ka daw jing ïa huri hura mynmiet ka dei tang namar ba la pynlait lypa ban rung ki bru. Naduh mynmiet ba ïa pynlait lypa u namar ba ha ka notice so u. 12 baje shiteng synñia shah ban rung hapoh pung. Te pat u bate ba kwah pisa ban rung ki briew bun u la pynlait lypa naduh 12 baje. Te mut ha kaba dei ba kane katu kaba jia mynsngi pat dei kaba daw kaba ar ka long ba lait ka dohkha kaba la ïap lypa 2 kilo phi ma. Oh, long kata ka dohkha li thew ki, te pat dei kaba la ïap lypa kaba la rah u briew na jing sniman. Ha, ha. Te nangta kaba lai pat dei katu ka pung long kawei kaba khlem doh la pynphai pisa ki, kawei khlem pynphai re ki. Kawei khlem pynphai re ki. Te la ïa long hatu ba ïoh ruh la dei ban kiba ïoh ruh dei pynphai dan. Ha, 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 ha. Kata te demand paidbah. La poi ri dorbar ma. Haduh ïing dorbar te ba pynphai ki ka pisa. Te long ka daw ba kulmar hata te mut kaba heh duh dei na ka daw ta ka pisa hi sa. Ka pisa hi sa. Au ruh ba chnong ruh la chah kawang la ka doh ruh ba. Namar ba ka kyrteng na tu ruh ba chnong me ai u nongpynïaid. Ruh ba chnong pynïaid ta ba u chah ñiew beiñ ne. Kulmar ka paidbah de mar chu sol se i ba mar sam ba pynkulmar tu mar re. Jai ka se mar tip tu paidbah ki tu la chit je de. Ba khlaw nongpynïaid ni ta ba ong tu de. Ka por thew notice kata me, kata baje pynrung shapung de ki paidbah de. Nang chai la e ba rung me poi nyngkong de. Te long ki saw ki sa paidbah mo mar la lut me wan mo. Te mujur me sto la du RTC la block lypa ki kar ba mynmiet ba wan haduh ba poi ha Myrdon. Ba marjoh la ba khwai. Hap finally ka ri a block unter ba i ba la poi jero marjoh la khwai de. Kata sa ka daw de ka pyntlop ha. So ba block so ba kacha jur mare joh bom. So ïa los ba pynpning wat ba pynpning ram rai stu ïa pynklumar so kata ki ba wat ba pynpning ba ta hi ki ba u pynklumar ke tau mar solo tur kum ïa je ki lok. Ïa nia ki. Ïa bun da bun nong wan khwai trai. Ado nong khwai de. Ba myrnyim tar ka pung myrnyim ka. Katno hajar trai nong khwai bara. Mar nang ong hatar ban tat de. Tang ba khwai de duk ki ba joh khwai ba lai saw hajar i joh i me. Ki ba nang bun ki ba wan phai ba. Nang bun mar joh khwai. Mujur misto kari ba la ba ong ha me la du RTC ba block haduh ba poi hatei. Arngut mo nong pynïaid itu? Oh, notice ba thok rteng na arngut do. Arngut. Tapi volunteer bun bun hi ki tang ba mar la lagi volunteer. Da bun maknar ki, oh, te volunteer tang ki ba long traffic ba lynti ba pynlait kari la bun de. Tang ba mar la ki se. Ai ki ba de. Meno meno mar er me katu bun bru de. Ha ka jingïeit bniah lyngba ki tyllong khubor la lah ban sngewthuh ba ka jingtohkit ka dei ba la thung da ka bor pynïaid district bad la khmih da u Additional District Magistrate R Kharbihkhiew.